Shubor nakaslem jong unongsan hima. Sa kawaipat kamat kejura nolor kiwaipat kimat kadeka kumangilai kisnam arjar hausnam arjar arfuai kani ke sorkar kabaladab kelawan rak ya kawai ka an kumnu ban penkela ya kani ke ri ke bi ka jongi kum kata ka khtem ya khalai ka sinu ke sorkar kabaladab kala persang ban wan rak ya ketika jaka ban penkela ya ke ri ke bi ka jongi khamtam ya ketika them riboy kum kata ka khtem ya khalai hakaba kibriu na keleng gi jaka na keleng jongkari India kumju na perthai kinwan ban ya khalai hapo ri gi bi ka jongi na kaliang jong kibabun wala kala don ka jeng persya na kaliang jong ki kenhun yam ki kenhun balang ki seng ki snong gi thau ki rupat ba kumju ki seng balang wala hadin kala bun ka jeng persyang ban persya ya kani ka jeng thmu jong sorkar ban penkelai ya ka ri gi bi ka jong ni kum ta ka ketem ya khalai ka persyang kala pen ka sorkar kala pen doyap ban penkesan ya kata ka jeng wanra ya kani ka ketem ya khalai Dari hak khadu ka sorkar hadin bakalayo i ka jingbun jong kibri ki persya kelawan rakno ya kata kaan ka basipor ka bakiong ka ordinance ka ban penyap no ya kata kaan ka baki lawan rak ban penkela ya kani gari ka bi ka jongi kum ka kata ka cakala ni khtem ya khalai dari ka bama kalong kani parri pardo persna balada kani kaan ka batang sipor kan trikam tat lada hakani ka sorkar ka bangsawan lada kiwanra ya ka an hapo ka yeng dor bar thau an ha ka sien syam ka badingkong ne ka babu jingma yangi kum ka jai menre balong ba lada kini gijuk kibriu ki bayalam ya ka sorkar menta ki wan biang ha ka bor ka jingkeli ka long hatu ka tu ka jingele ka jongki ban pen ba kinom pen kelai kinom scrap lani kinom penduk ya ka an ya khalai yo bomaki ha ka sien syong dor bar ka badingkong jong news nam ajar pulai ki muan ra ya kani ka an ka basipor ya ka balatip kum ko ordinance kani ka an ka bomaki ki la pen kre lani ki la pen trikam usnam ajar kuai yo ka trikam bat kata ka jing thmu ka jongki ban pen kelai ya ka ri ka bi ya ka jongi kum kata ka khtem ya khalai kan urlong hau news nam ajar pulai tiga jing kentu ka jongi na kaliang jong baseng ya fi ki pardo persnam ba pin sobha ban pen song nongrim ya ka e ka belajar kini snam ka beladap kumnu ba ka sorkar hakani ka snam ka beladap kini kinong sen syar ki jongi hakani ka snam ka beladap kila thmu ban pen kala ya ka ri ka bi ya ka jongi kum kata ka khtem ya khalai na ka state lane na ka jala ka belatip kum kata ka jala pedeng jong kani ka than cha tela mingi ka bala pau ha ka puli ka puthi ha ka ba ki perlok ki jongi ki perlok riulum ki jongi na ki wei ki jala jong than cha tela mingi ki pha ya lagi jong ki khun ki kiti ki bahai nga sem banwan puli hapo nong ba shlong lane hapo ka jala ka jongi Re lada kibriu kitip bai ka jela ka jongi nang ni syakmat on tip no kum tak ka jela ka ba on don ni ki kitem ni khalai ni sosi ban ong bale si kita ki par lok ki jongi par riulum ki jongi na ki wi ki jela ki nom phashu ila ki jongi khun ki ti ban wan puli hakani gari ki bi ki jongi ta ka jingdu nong kan long yono ka jingdu nong kan dei yangi kum ka jela ba ka jai ban ri ki baro ko we tingi ngis ngo ban kentu ye fi ba ye ki bakum kini ki kertong ki bakum kini ki parti ki bakum kini ki seng ki babu ya ka khtem ya khalai ki bala persang ban wan ra ya khtem ya khalai hakani gari ki bi ya ka jongi ngi dei ban kentat ya ki bat ngim dei ban jet ki kum ki nong sansha mala de ngi jet ki kum ki nong sansha nam tak ni sansnem ko bansawan le se kan bu jingma ba ka jingle ran kan long ya ka jat ban riu tip lai ka jongi Jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor